Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki subscriber kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïoh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ka Garo Student Union ka la pynsngew ïa ka jingpyrshah lada thmu ban pynkylla ïa ka rukom bhah tungkam tungjam lane Reservation Policy 2972. Ka Garo Student Union ka la ong ba ki Garo bad kiwei pat ki jaitbynriew kiba don ha Garo Hills ki khlem ïoh ïa ki jaka pule ba biang kum ka Engineering College, Medical College, ki Model College bad ki college kiba dang sahkut haduh mynta ym pat dep ban shna. Kane ka la ktah shibun eh ïa ki Garo ban ïanujor bad kiwei pat ki jylla. Ka seng Garo Student Union ka la kdew ruh ba katkum ka klur nombar 1.2 ka Reservation Policy 1972 ka long ba ïa kiei kiei kiba ym lah ban pyndep, kiba sahteng ha ki snem ba la dep, dei ban wanrah pat ha une u snem ban wan. Hynrei na ka daw bym don ka roster system, kine ki kyndon ki la shu shah kheiñ ei. Shuh shuh ka Garo Student Union ka la ong ba ha u snem 2007 ka GSU ka la lap ïa ka jingduna jong ka jingthungkam na ka daw bym don ka roster system. Bad ka la ong ruh ba haduh 500 tylli ki post kiba sahteng ba ki Garo ki dei ban ïoh. Ka Garo Student Union ka la ong ba kam pdiang ïa ka jingong ka VPP ba ka Reservation Policy hap ban kheiñ katkum na ka population. Bad ki la byrngem ruh ban pyrshah ïa ka jingong ka VPP. Kumta na ka liang jong ka seng GSU ka la ong ba dei ban ailad shuwa ba ki Garo kin ïaryngkat bad kiwei pat ban ïakren pynbeit ha kaba ïadei bad ka Winter Capital lane ban ïoh la ka jong ka jylla, lada ïa ka hok ba ki Garo ki dei ban ïoh kim ïoh namar ki Garo kim don lad khlem da ka Reservation Policy, ong ka GSU.